Uba penia singsiam ubarang sudap sajit sian kumamali batamai kamarung kaneng nakabai election badang sudap sian ulong ba sisnam saubnai ka porson poi sak election jit nomik mat thamai sak yeng dabar thawa nya usnam arjar pulai kan dei satya kabal nong sap ei habakren hak jialang balakot punlong nak dorbar snong ding poso pulun hak khalai tri unai wieng ban punku buram yo u nakabanta ka sajit badang sian kumamali uba penia ulong ba kapor ka khimha bad don kam ka jite lang ban yo khai yo so kijingang non Hakji lang lawan banyasanan lang ru daki meki kepau ba penya sing siem hakabalai don lang ru daki nong elam snong bakentup yu ba luis mukim sordar ba sei bosna tupri sordar ba es kharmu secretary bat kwe kiwei Baka shnong di pasok kanong kawe na kashnong kabanbiang banbit hakiling ki bapher khamtam bangi ye gani ga chingkiu jongki khna samla bar ki hep ki barit lingba ka chingtresh tom jong ki kemeng pa ya kaban penang pen start dan ban bu school ki khon ki jongki ya kaba nakaling ga chungki le se ka system ba bar kan shem ching ya nakamta kumno le se ban penang pen start iki khon ban hap lebu shadu shasor le shabar jong kachla habide ba kaching nang ching start te nakaling chungi ni good jingwat bangi ne trelang ba ki managing committee jong ki school ki ba fair ki badan hapo jong ni gashnong de paso kumchu ba kashnong ba isodar ba ka committee hi barokowe ba kan ni kaching thmu chungi ka ba le se nakamta kumno ban yo ek higher secondary level lesi kade kawe kathong ro kabah khmat khnang ba ki tu ki khon ki kte jong shnong na thaw ki baladiap ek class 9 class 10 ka baladiap ek secondary nang ne po shnong di paso kinyo ban betiang ek chingpule ga chungki hak class 11 12 han ne po shnong te nakamta ka permission nila don mangi kumnong mikmat bakum MLA ni kloy ban recommend lane ni kloy ban pensisha ban recommend shaka sarkar badi ban I permission no kloy ne si ki school ki baladan haka secondary level ki baladan ye ka chingmut chongki ban penkio shaka higher secondary khnang bakan long ka chingman toy nam takin nong shoshnong ba ki pai ba nong shoshnong chungi kham kerpang ro bakan ni ka school ne sik ban play ka higher secondary karla ban IT shakri ban penang pen start ye ki samla ba ki khna students ki babun hapo chungani ka shnong ni peding subha da kamansiam ko basmoret da ka chingiet ye pisia baro kum ki nong shnong ki bakershan ba ki bang kershan ban don lang gawe ki chingmut bangin trelang nam ta ka bit ka biang chungki nong shnong hapo shnong de paso ba ha ka constituency bro ko